Ha kawei ka por la don uwei u briew, bad une u briew u long ba stad bad shemphang bha, ba ka kyrdan jong u ruh ka la heh bad ka la paw bha. Une u briew u sngewsarong bha ïa la ka jingstad ba u don. Une u briew ba stad ha kawei ka sngi u la dei ban leit jingleit sha ka ri kaba jngai bha, kaba u hap ban ïaid lyngba ïa kawei ka duriaw, ha ryngkat kiba bun ki briew kiba leit jingleit lang hangta. Te ynda u la kiew halor lieng, u la shong hangta. Katba ka lieng ka dang jngi ha sla duriaw, hangta u la sei ïa ka kot khubor ban pule shaphang kiei kiei ki jingjia ha ka pyrthei. Katba u dang pule ïa ka, u la lap ïa ka bynta kaba ïadei bad ka jingpynjot jong ka mariang. Uta uwei pat uba shong hajan jong u, une pat u dei u briew uba bieit, u bym tip ei ei, um ju nang thoh lane nang ban pule. U la kylli ïa une u stad haba u la ïohi. Phi pule aïu mo bah? U la ïathuh, nga pule ïa kiei kiei ki jingjia ha kane ka pyrthei kaba mynta phi. Ki jingjia aïu mo kiba kum kita? Phim ju pule kot khubor seh mynno mynno ruh. U pat u la ong, ngam tip, ngam ithuh ruh ban pule ïa ki dak. U stad hangta u la sngewthuh ba une u dei u briew uba bieit. U la sngewsarong ïa lade ba u long uba stad ban ïathuh sarong shaphang ïa lade ha khmat uba bieit. Sngap ngan pule, u la ong. U la pule hangta ïa ki jingjia ha kata ka kot khubor kaba thoh shaphang ki jingkhih jumai bad ki eriong. Haba u la dep ban pule hangta, u la kylli ïa u bieit. Phim tip shaphang kine ruh? U la ong, nga shu ïohsngew hi tang ba ngam lah ban tip na ki dei kiba shisha ne thok. Stad hangta u la ong, lada kin wan jia kiba kum kita, kumno phin leh? Lada phim don buit don jingstad ban ïada na lade hi. Bieit u la jubab, ngam lah ban tip ïa kita kiei kiei baroh kiban sa wan, bad ngam lah leh ei ei ruh na lade hi. Hynrei nga shu shaniah ha U Blei uba na jrong, uba tip kham bha bad uba stad tam bad uba don bor tam ha ki liang baroh. Katba kine ki arngut ki dang ïakren hangta, kyndit khlem poi pyrkhat la wan kynsan ka eriong kaba jur bha hangta ha duriaw. Ki jingat phyllung kane ka duriaw ka la kynting ïa ka lieng haduh ba ka lieng kam lah shuh ban jngi. Ki briew baroh ki la ïasheptieng, bad kine ki arngut ruh ki la tieng haduh katta katta kumno ba kin leh ha kum kata ka por. Une u briew ba bieit u la dem khohsiew khrup bad u la duwai ha U Blei bad u ngeit skhem ruh ba tang ma u hi uba lah ban ïarap ban pyllait im ïa u. Hynrei katba une uba stad pat u la wad ki buit ki bor ka jingstad na lade hi ba un pyllait im ïa lade. Ha kaba kut kane ka lieng ka la ngam shapoh duriaw, bad une u stad um lah leh ei ei shuh na lade, u la ngam jyllop hangta ha duriaw bad u la ïap. Uta uba bieit pat u la jngi katlah katdiai ha kata ka duriaw. Ha kaba khatduh shuwa ba sngi kan sep, une uba bieit pat u la lait im. Hangta u la ainguh bad ïaroh ïa U Blei ba u la sngap bad ïarap ïa u. Proverb ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingstad.